Hadin baka Giant Hills Autonomous District Council kaladap pendapat ba babarok ki sengkur ki de ban wan pendung kerteng no e ke sengkur jongki ha ka jinga de ban ithu no da ka an ye ki jat kur ba pher henin kesngi ka arpun de trek nailar kino yalam ka dorbar ki wahai kur Regentia ki lalit pensngu thu e ki wahai kur badon hawar jantia ha ka jingalang bala pelong hasim jingsuk community hall amlarem. Haga jingalang bala penyat the Udonston Kongla Vice President Kadorbar ki wahe kur ka Regentia lapen sengawi ka report kelum jong Kadorbar da UGH Barya General Secretary Kadorbar ki wahe kur Regentia ka jingkren lam kmat na ukru El Pariat President Kadorbar ki wahe kur Regentia ka jingkren na Erwin Kis Im Sutnga unong aibut Kadorbar ki wahe kur Regentia bat kiwe. Hadin balakut ke jingelang, ukru El Pariat Presiden ke Dorbar ki wahek kur Regentia, ulong bagi labu ke jingkerpat ya barok ki Dorbar kur, bagin penkrek nok keluar ya ke kerteng ki sengkur, ki wahek kur bat ki kur badan hapok ke Dorbar kur jengki, kenang bagi GHADC kan yuk le ya ke berankam. Namar haduk kumbalong menta ki DC ke West Jantia bat East Jantia ki a Scheduled Tribe Certificate klaim da itu ya ki kur kat kumkaan District Council. Negasngi dan hang ni ha po sin jingsuk amlarem negawar jentia ni perlong ye kene ka dorbar jong ki rang bakur ni ki bekur ki badon chikni ka than mar jentia hajing dei ban pen singotho ban ajing sha shu halor ka notification ka baka JHDC ka lada ai hagini gisngi na ka banta baki bekur ni ki dorbar kur kin penrung no ikerteng jong ki kur ki badan hapo ki dorbar kur jong khnang bagat JHDC kan yo ban thau no iki an bakan itho no khnang bakan ni ki kur ki badan di hajar snam kumbala seng lo longshwa manshwa kin rung no hapo schedule kat kum ki an ki kan don ki bala ku board da ka constitution jong ka india jong da lor kan ne ka ji kan do manta ka sngi ni sing tanat ba ki rang ba kur ni ki wehe kur na do ki longkwe ki longkni kilayawan menes kumit ni dorba kabas ngau tanat shu ba kalong bakajing ay min war ay min sim baki ong menta hadin ya pu arsnam bagi la yo ya ka JHDC ni council ngindon ka jing lai loj sa sisen ni yo ka jing lai loj hakaba ka jing sngan kan wan tanalorang taro ni nagaliang ka dorbar ki behekur jong Regentia ngibo ka jing kentu ka jing gerparo ya baro ki kur ki dorbar kur ki badan Regentia bakin pengkrek no syat ban lej ai no ya ki kerteng jong ki kur ki nongkit kam bad ki kur ki badan hapo ka dorbar kur hakini gisngi ke ban ai khnang ba ka JHDC kan yo ban penbiang ban halor ban penrong ne borenti ya kane ki kur ki bagi dan na lorang taro ngibo ka jingkentu gerpat hakini ka dorbar ya bano ki nongsong snong ne ki kur ki badan Regentia ki badan Shakhasi Shabhai bat sikibai teru kiri ba kin tim no ya kene ke jing sisa ba ngi nakalong nakaliang ka dorbar ki hekur ngi pediang bat ngindang pen scam pen bahasa syo ya ka khankur ka khanka na ka bai ne na ka keme dah lor kane ngindang pen bah pen miet syo umbangi nginla ban pen paria na lor nang taro halor bat ka Scheduled Tribe Certificate kane kalai ba ni nakaliang ka hapwa jaintia kadani ka jing singaw liaw ba ka DC office ki badan po East Jaintia bat ka West Jaintia hado menta menne ki ai ke Scheduled Tribe klem ka jing itho ya ki kor ki ba ai na council ta halor kane ngi kwa ban baro kirang ba kor ni ki ba kor ki badan Jaintia bakin ai kloi khnang ba ka office jong DC ki badan po East bat West kin yo ban issue ye Scheduled Tribe certificate kat kum ki kur ki badon ki daig betrai trai meluk jong kane ka banta jongi na khasi Jaintia te sakawai pat ka banta ngiyo iba ka jing chong kha khle hapadeng ngi na Jaintia ki panar ki war khasi bhoi ki rasdang ban wan menta ka jing penbe na kita ki manderi te ka jing par ka jing tu nagaliang ka jongi menta ya baro ki longkme ki long ki kanthai ki senrang ro ba yagane ka banta ngi na ki bo ka jingkar pat bas nge bha kat ba la ngi dai ban pen scam ya ka ai ka ba ka do ka snam ka jongi ki paradox snam jongi ki dai ban don ngi pen scam halor kane
Khanang bang imdai syo ban be ya katai karong phong sisngi. Kabala ban nawai naki katukan ingot kala ban pensneudur bat kabala ban penjabo ya kalongkur kalongkha ka jongi bat ka ri ba ka jaj ban re ba jongi. Te halor kini ke ero ke ngikarman banang ne shakhamat nagaliang jongi ke dorbar ki behkur ngindang lek long ka jingyalang ka jing ka dorbar shekibai pat kishnang apor jaintia bakin ya sai bakin yatip halor kanero. Ta ka bakhaddo tam kajingit khale ka kamram jong ki vehekur baper ki dai ban wan shakhamat ka baar pan ngimdai ban tiptang ka kur ka jaj hanrai ngi dai ro ban dan ka ji kamram ka jing ki khale ya ki parsa bat ki khon ki jongi ha ka long breu man breu sakawai ro ngi yo I mentangi dang ya karan po ka dorbar ba ngi kum ki long knyi ki long khapa ngi dai ro ban dan ka jing ka kamram ban sneng ban karau ya ki parsa ki khon ki jongi bangi dai ban burom ngi da ban khan kor ya ki kanthai namar hakane ka kari ka jongi ni ka jaj ban rio ka jongi ngi don kam ban burom sisa namar ngi yo isi ki pat ki jala jong ri India ka jongi bat hang ne ki don ba kane ka jing bat bor ka jing le bor jing thambor ya ki kanthai ki long keme I kum bakalas dang roy nakataka daw ngi bo ka jing karparo man nagani ka dorbar ya baro ki long kini ya baro ki kur anda philai laj sayeng sasam ai ka jing sneng ka jing karau ai bor ai mensim ya ki khon chen rang ya ki persa chen rang makin tip ban burom khan kor ya ka kan thai ban ya kalong kami te kita ke ro ki bangila ya karan tengi karman ba sasisen karibat ka jaj ban re jongi ka khan kor khan ka jongi na ka kami na ka bai kandang yeng rasong kandang shngan ha kari India ka jongi bat ka parthai hi bro kamai kamastan manui ang mahiti kami o saydol pagkan uyada benar. Dari kami ini ada persen. Maafkan kastan wajib untuk kastan tutup kastan yang lawai. Mencari jejak keriti kusur benari kata kusur bumi. Tekamu yang benar keriti kusur. Kadis council hakre ay kami. Artikel arbundi yoga constitution yoga India ang kami. Ang kawan kasi group ang nakachok katil. Nakachok kacinta. Nakachok kakonsa. And ko benar bersama. Katil ini pada orang katil kasihan orang katil berat pada orang katil warga. Dan sebab kaji kau kita dan bersama itu katil kasihan kau yang ini adalah kabur dari sosial media di itu itu benar. Tapi ini aku para perawat. Kau ini masih seorang itu boy. Sudah ditanya. Kau ini tahu. Tidak beroi kecil, tapi beroi kecil mampu konstruksi jomel ini, LB mampu pernet besar. Tangwal pernet besar di bekur, katumai yang jadi dari situ. Lang. Dari mana MK umit di negara Nepal Indonesia. Umit di kamusem orang Cina itu ugini, ye hak kaji dulu. Ugini hak ikon persada ini, ugini dia hak ikon yang, dia macam ikon persada kan, ikon nak ikut, kaji dulu ikut. Mereka itu MK buat umi pina lagi kamera kaji termen, kaji termen tu, Hawaii ni kasam waktu tengah. Kalau kasam yang diberikan di pamen kita di wahed di wasel yang diberasa. Kakamram yang nak ini, wajib ini kepatan tentang san tentang head. Ini bagi kesehatan kotor dok kecil yang Kristus. Kesehatan kotor umum mungkin kekuasaan. Dok kami mengambil koordinat baik mau persat. Kami tahu kalau kita bersatu.
Patay mo emukha. Perhatikan ko patay mo emukha. Memang edai. Lalu turun kiri kendau siap turun ke kiri kan turun ke kurkajat kan ko patay mo. Tuan-tuan,